Kajan mit kabasuk kabakmen nyepi kimen kipara kibadon halaki jong ki ying kisem bat kibabut yangi hagane klip mat naga bentaka ne kamas bakoy nyai kublay nyepi baro na ne studio jungi na yung mane nang ne na po youth center upada Redmond Gomes ki brother ban ne ki kwa banduay naga benta jong pi hagane klip mat kumbasa long man nakapor aswa pansang na kamas ngin puli yak jing tumu jong kemen ki para jongi jinakong ngidwai na kabenta ka jing tumu jong patron bolong bonio yak jing ko jing kya ngidwai na kabenta I rido sutnga kamtam na kabenta ka ying kasem jong ikong padol sutnga makinyo yak jing ko jing kya badru kang na kabenta ka shnong nong shiken kabalang shinong nong shiken makin yo jinyada ngidwai na kamenta ka ying kasem jong Yohanes walang kapang na kamenta ka ying kasem jong Joyful Mary isawanda maulong ngidwai na kamenta ka jingtumu jong TB renja ngidwai hakane kamas na kamenta ka jingtumu jong Azia Kirim bagin yo no yakajing ko jingkya ngidwai na kamta jingtumu jong namprang inghi ngidwai na kamta jingtumu jong Yohanes walang ngidwai na kamta jingtumu jong Freddy Karnayor kamtam na kamta Hopping Stone kar kamni ibadan na pedang kajing sumar inyo no ya kajing koy ngidwai na kamta Sana Pawa na kamta ying kasem na kamta May pa jong ngidwai ro na kabenta kajing tumu jong ike nong spung ngidwai na kabenta kajing tumu jong Iman Lamare ngidwai na kabenta kajing tumu jong Obad Shela ngidwai na kabenta kajing tumu jong Mark Warjeri kam tam na kabenta Felista Warjeri ibadan pedang kajing shitom ba inyo ya kajing ko jing kia ngidwai na kabenta kamansim jong Reston Bakar ngidwai na kabenta Sylvia Marngar Tarsis Marsyang Bay Catherine Marngar Wolpang Marngar Badbaro kaying kasem ngidwai na kabenta ka jintmu jong iyo sutunga ngidwai na kabenta ka jintmu jong Niwan Ribi Suchiang kamtam na kabenta parlok jong Klein Sanishar Kongain bainyo jing koy jingkia ngidwai na kabenta ka jintmu jong Kongmai Shadap ngidwai na kabenta ka jingtumu jong Badeng Kar Kongor kamtam na kabenta Justina Kar Kongor Antonis Im Elias Longbet Risuk Lin Kar Kongor Ridalin Kar Kongor Risalin Kar Kongor Mewan Kar Kongor Haban Kar Kongor Lila Akor Kar Kongor makin light na kapang kashitom ngidwai na kabenta ka ying kasem jong Felin Saukmi Elisha Sheli Saukmi ba ribol taba bat dulit warba ngidwai ro na kabenta ka ying kasem jong ikong Juliana Saukmi ngidwai na kabenta brother one pair ibarke yasni kha jong imenta kasngi badru na kabenta brother Solomon Swear ibarke yasni kha jong imenta kasngi ngidwai na kabenta father MC Thomas ibatresha Den Parish na hagbade kasni kha jong ngidwai na kabenta Father Jos ibarke sni khaju im tagasni ngidwai na kabenta Yorika Karmaulong ibarke sni khaju ngidwai na kabenta kamansim jungi Marcel Karkongor Cordelia Mauri Jeremy Karkongor Robert Pankon bat Rudolf Lengdo ngidwai hagane mas na kabenta kajinya da jong blay kaying kasem jungi kong Gloria Lengdo maplang bat ru na kabenta Lari Erminia Lengdo mauplang ibarke yaksni khajung ngidwai na kabenta ka jingko jingkya jong Kansai Edward Sendor bat Phila Risha Lengdo mauplang ngidwai hagne kamas na kabenta Francis Bandri Kupar badon benta sya Iran ba inyo ya kajinyada magajingka ku na blay ngidwai na kabenta Iba Kordor Dan bat Nishan Magdal kibadon siya Delhi ngidwai na kabenta kaying kasem jong ikong Sanggita Kapaw bad iba Starwell bad Nathaniel Kapaw
ngidwai na kabenta I really karsentiu iba na pedeng gajin stom bi in koit no ngidwai ha kana mas na kabenta kamansim kabla khat na jong kitu baro kibala khat na kadaw jong ne u covid-19 bat kumjuro na kabenta ka ying kasem jong ikong Magdalene Carbani bat ba branding marweng rengkat kini gajin temu dongin pai shu na kabenta kijin temu jong kimen ki para jongi ki bala pha ingi lamba ki SMS ngidwai na kabenta I iba shisha kurba lapan biang shisha kurba bat na kabenta I Aldrich nong kendri ngidwai na kabenta ka ying kasem jong I Sabina khar kungor bat na kabenta ka ying kasem jong I Selina Pasi baw blayon nga dai ki ngidwai nam ta jintmu jong I Best Tarsius Imyong at nakabanta I Veneris Pasi ibadan ng bedeng gajin shitom ngidwai hakane kamas nakabanta I Don Borlang Shabong but I Dari Janais Imyong makinyon o yakajin koy ngidwai hakane kamas nakabanta kaying kasem jong I Darrell ngidwai hakane kamas nakabanta I Juvanita Malnyang Kwanli Malnyang Magrita Malnyang Albina Wankar, Robilda Kharkongor, Merina Kharkongor, Diana Kharkongor, Sabrina Kharkongor, but Tracy Mauri. Ngidwai ro nagamanta ka chinya thai jakaman sim jong I Lim Sing Swear, John Clestwell L Nongri, EM Karshandi, Larry Kupar Jana, Merina ngidwai ro nagamanta ka jitmu jong I Sherlyn Malnyang, Malcolm Kharkongor, baw blay un kerku ya ka kam ka jam jongki ngidwai nam da kaman sim jong I Francis Langsti Mr. Freedom Jerwa Mr. Remis Jerwa Boniface Jerwa Premus Kharkongor bakinyon ya ka jinya thai pam jukot ngidwai na ka benta kaying kasem ka jintmu jong I Gregorius Nong Dhar bat iba Kordor Malnyang Madru na kamenta kamansim jong I Dorothy Nong Dhar, Octavius Nong Dhar, Ptolemy Nong Dhar, Edmund Nong Dhar, Alphonsius Nong Dhar, Sylvester Nong Dhar, Honorius Kharkamni bat Ilari Parjana Nong Ben. Ngidwai nam takaying kasem jong iba John Swed bat ikong Lucia Sundrem, bat kikun Ujo Nazario, Lahun Daka Teresa, ba Kindon Borbor peneng kamet kabakoit kabakya. Ngidwai na kabenta kamansim balaklat no jong Samuel Lengdo, Agnes Lengdo, Ernest Lengdo, Protasius Lengdo, Charles Lengdo, James Eric Lengdo. Ngidwai ro nakabenta kamansim jong I Teresia Khartang Mau, Celestine Khartang Mau, Jeremius Khartang Mau, Remedius Kriem, Justin Khartang Mau, Robert Nongklau, Celestine. Ngidwai ro nakabenta kaying kasem jong I Evelyn Mary Karmaulong badi Aviana Mary Karmaulong bakinyo ya kamet kabakoit kabakya ngidwai nakabenta kaying kasem jong I Lavisha Nongklau I Ferlin Karmi bad kun kinshait kin klein baro ngidwai ha kanay kamas nakabenta kaying kasem jong iba penhun lang siem badi kong Poli Nong Bed kaying kasem jong ikong iba penhun lang Kharkongor kaying kasem jong ikong Balajob Mary Kharkongor bat ru nakabenta ki doktor ki nurse ki batray shitom hagane kapor kamtam ki doktor ki nurse ki batray hapo nigrims ngidwai nakabenta ki kasem jong iba Orester Kharhunai bat ikong Eltinora Marngar bakinda na pedang jingkot ki jingkia ngidwai kerpang nakabenta I Yankee Pauls Imyong ibadek sngi kha jong im tagasngi baw blay try kandat ngurku kodo ngidwai nakabenta kaying jong kamansim balaklat no jong Teresas Imyong, Elizabeth Imyong, Edwin Karim, Benansius Maulong. O try on ay ki yakajinya thait bam jukut. Ngidwai ro nakabenta kamansim jong I Regina Rentong bat I Waldrick Nong Bak. Bakinyo yakajinya thait bam jukut. Ngidwai nakabenta iba Albansius John Bupang baw blit ray kandat ungkor kuy jintumu babha jong I. Ngidwai ro nakabenta kaying kasem jong ikong Donna Kongji. Ngidwai ha kanay kamas namta kaying kasem jong I Edwin Kain badi Flavio na El Nongkenri. Badru namta kikun gikti jong ki Iyam Kupar Ezekiel, Isai Mela I Ezra, bakindon hapnen kamet kabukoit kabakya. Ngidwai ha kanay kamas namta kaying kasem jong I Bidalin Lengdo Nongkenri. Pergaching ko jingkya jong Yonis Lengdo, Ibalawan Lengdo,
Lai Benta lungdo nong kendri, Bidalin lungdo nong kendri, Boniface lungdo nong kendri, Pendaplin lungdo nong kendri. Ngidwai rot nakabenta I Oris Mary Karsati. Bedai kusngi kajungi, Badru Isalin Karkongor, Bawa Trekendat Mkurku, Yaki, Nahiki, Jingko Jingkia, Med Batman Sim. Rengkat berkini kijing temu kibangi, Lapule menta, Mat kijing temu jungi shimet, Komen ko para, Dongin pai show jisu, Agani kelip mat, Ngidwai rot nakabenta, Archdiocese jungi, Nakabenta ki lengdo baro, Nakabenta ki reunion baro, Badru nakabenta ki doktor ki nos ki betrash tom hakane ka por jong kane ka khlam manginyo ya jing ka khu jong blay manginang la shu betrash tom nakabenta ki imlang ka salang song bhai yang ngin shim ya ka jing ruai stang Number jirai ka bastan po hinyo. Kertenguk pa badu kuan badu mansiem bukut. Amen. Kajingai jungu try jungu Jesus Christ bat kajingi jungu blay lembat kajinga salog jungu mansiem bukut kindon rengkat bat pi baro. Ringkat bat piru Kawai na kirukom ki babahatam hakabangi penpau ya kajingshan ya lord jungi hau try nak benta ki jingai baro bangiyo na u batban penpauru hau ya ki jingdon kam jungi kadai kamas bakhut te tunginya penkre alade bansim banta hakane kamas bakhut watlada ngimla bandon hangne naying na semru tunginya simbanta da ka jingru blay bada ka bakarpat bau blay unkar khu kardo yangi vei pai vei tunginya penkre alade nak benta kane kamas bakhut da ka bakarpat bau blay un map yangi yaki pop ki sang jungi baro try jisu lengba ka badu mansim bakhut melapan kelayangi syakadur jung me ko try to isnei Ko try to isnei ko Chris Jisu me phayo mansim jung me banthau hangi yakadonot ka bathamai ko Chris to isnei Ko Christ to isnei try Jisu me ai hangi yala ka med bat kasnam kum ka jingbam mansim yangi ko try to isnei Ko try to isnei ublay badun borbaro unay sanay yangi badan dalam mapi ki pop jungi unyalam yangi sya ka jingimbam jukot Amen tungin ya duay kublay me uba nakabenta jungi melamon bau khun jung me unsayap ja burom halor ka ding pna knang ba men bekrad nangi yakabor jung unong shun to ay hangi ki sakri jung me bangin yo yakajingay jung kajing me pat daw try jung yu Jesus Christ khun jung me
Ubayim bad basansya rengkat bad me hagajing along kaway junguman siyem bukhod uway ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab Isaya. Utrai ublay ula ay hanga ya utlay jong kito kibasya hikay. Knang bangandup nang bansyanda kaktin ya ubatay. Manla kastep ukersiw upan kendit ya kashkor chonga bansngap kum kito kibasya hikay. Utrai ublay ula pli ya kashkor chonga ngam syam pen ngam syam pai dadin. Ngala pensya yala kaing dong ha kito kibasya yanga. But yala kingap ha kito kibaput ya unu tumo jonga. Ngam syam tap yala kikmat na kajing le rany bat kajing bentiu. Naba utrai ublay uyarap yanga. Ngam syam lasya pensyayong kumta ngalapen yala kekmat kum umau syamok bat ngatip bangan om syak penlerany uta uba penksan yanga udon hajan uei uban yele yanga yangin ya yenglang uei uban don daw persyak yanga ai unwan syajan jonga hakmi utrai ublay uyarap yanga uei king uban penrem yanga kaktin jong utrai Ngi songu ublay. kajubab jong pi ha kajing isne bakraw jong me do jubab yanga ko trai na kabenta kaya kajing ai jong me Ha Kajing isne bakraw jong me do jubab yanga ko try na kabenta kaya kajing ay jong me. Day na kabenta jong me bangasya kajing kren beng ba kajing le rain kalatap ya kkhmat jonga halaki kur ngalakala long ubala sya tajkur umander ha ki khun ka kmi jonga kajing shirhem ya kajing jong me kabamdu yanga bat kijing kren beng persya yame ki wan hap halor jonga jubab jampi Ha kajing isne bakraw jong me Do jubab yanga ko try na kabenta kaya kajing ay jong me. kijing kren beng kila penpai ya ka dok nut jonga kumta ngadon ha kajing kordit ngalawat ya kajing sngolen hnrei om shem don satya ya kinong pentingan wat uwei ru ngam shem ha kajaka kajing bam kila ai yanga da ka umksang ha kajing sliang jonga kila ai yanga da ka sirak bandi kajubab Ha kajing isne bakraw jong me do jubab yanga ko try na kabenta kaya kajing ay jong me. Tengan yero ya ka kerteng ublay da ka jingruai ngan pen kraw ya u da ka jingai ngo kibaduk haba ki yo I ya ka kin sakmen bat ki do anut bawat blay kin kik im naba utrai usngap ya ki bakerdu bat I beng yala ki jong ki ba syak te mraw kajubab Ha kajing isne bakraw jong me do jubab yanga ko try na kabenta kaya kajing ay jong me. Singap hayeng kaburam bat kajing yaro yame ko Chris an yaro yame ko sim jongi ubako ngu yala ukpa la yalam yame sya kajing sya narpna lakum ya ikun lang brod ban sya do kaburam bat kajing yaro yame ko Chris Utrayun don rengkat bat pi. Rengkat bat Piru. Kajing pule na ka gospel bakhod kat kumu Mateus.
Kabram hame ko try. Hakata kapor, uwi nakikadarngut ubakerteng u Judas Iscariot, ula late siya kilengdorang ba badula ong. Pinay ayu yanga, lada nga ay tino yau hapi. Bad kila siu yau laipeus bay rupa. Bad nadu kata kakalimat, ula wad lad banset kala yau. Hagasngi beningkong jong kajing kawai ukpu klem tiat, kisenran kilayawan syau jisu, kiong, hang no mekwa bangin late penkre na kebenta jong me banbam ya kapaska. Ulaong, ki late syapo kanong ba sa uwe ubriu, bato ong hao, unong hikay uong, kaya junga kalapoy, ngan rakhe ya kapaska haying jungpi, rengkat bat kisenran junga. Te kisenran kilale kumbau jisu lapthaya ki, bat kilapan kre ya kajing kawai paska. Andala kem yong rain, ula syong bam, bat ki kadar ngut kisenran, bat katba ki dang ya bam, ula ong. Sisha nga ong hapi, uwe na pi unsa syet kalaya nga. Te kilas ngo si jur, baduwe hadin uwe kilas dang ban ong hao. Kutray, hato day mga, ula paiktin, utaw bawi yaka yalakakti, hakapliang rengkat bad nga, unsa syet kalaya nga. Ukono briu unyap kumbala tho sapang jung u. Henry kordit yau tau briu dau balaset kala yau kono briu. Kanjin dalabha yau tau briu lada amsam lakha yau u. Ujudas ubalaset kala yau u ulaong. Hato day mga kenrat ulaong hao. Hooit day mapi. Ka gospel jong utray. Kajing iro eme ko Chris. Para bangit bayide. Kijing bat kijing shitom. Kijing kuslay bat kijing jenjar, kilong si benta bat kajingim jongi kum kibriu hang ne hasla pertay. Henry ladang ikwa ban kala yakine kijing bat kijing sitom, sakay kay kabawanra hangi yaw so jong kajing penim, jong kajingim bam jukut, jong kajingim kabapura, ngidey banlong kaway badu jisu namarba mau uday katlong jong kajingim kabapura. Bat kamtame ladang ikwa ba kini kijing kuslay bat kijing jenjar jongi baro kinsay so nakabanta kajingim bam jukut ngidey banyasnok tilang bat u haba usha sitom uyap halor kading pna knang ba nginla ban mipat haka jingim bam jukut jongka jing mipat haka burom jongu ti ladangi kwa ban yo benta haka jing job jongu haka burom jongka jing mipat jongu ngidei ban yasnok tilang bat u haka jingsha sitom ka jingyap halor ka ding pna ka jongu. Ti haka jing pulay ka baningkong ngilayos ngew sapang usakri jongu yave. Uday kadur jongu jisuhi bat layathulo pa hak ha usakri jongu yave
Kay kata kaba u Jisu unsa siya hakajingim jungu. But habala khot yu sakri jungu yave banlong u sakri la yathul pa hau ba kanum long kay kabasuk kanum long kay kaba wanra tangka jingkemen hanrei kansa wanra ka jing sosi kansa wanra ka jing shastom ka jing khuslai bat ka jing janjar bat une usakri habaula tarwa halade habau tarwa yalade hau blei dakabaong hangne ngadon topaya nga ula pediang lut amdei tang kipor kibawanra jingkemen handrei kipor kibawanra ya ka jing janjaru but lapen pura ya kane kadur jong o sakri jong yave hau Jisu Christ but mau ula sha bun ki jing sitom amdei tang ki jing bat ki jing sitom jong kamet ka jing sempat ka jing sha penpong pang sngiat sha halor ka kle jongu ba kila sanar pnai u kila penyap u amdei tang kata te kalalong kay kabasar kay hot hanrei ngimdei ban klet ya ki jing bat ki jing sha stom jongu Jisu Christ ki bakanja mensim sumudur lada don uwei naki paralok bai tap mensim jong pi ushat kalaya pi kumno pen sngau u Jisu pat ubadei badap daga jingid yangi baro kumno ulas ngeu halade amdei tang ba u Judas ulashat kalaya u Petrus yau baula jid banlong u klidud nabdeng ki apostol mauru ula len yau uongam itu yau persang sapang kito kiba lakwa ban lentem mau yau penjaburom yau kumta bat kiwipat ki jing bat ki jing stom bakanja mensim bau Jisu lasha habakila kentat yau habakim ngap ya ki jing hikai ki basotanat bat ki basom mensim jongu haba what lada u Jisu la hikaya ki bun ki babha kejingim jongki ru kam kala yakine ki baro u Jisu ula sha halaka mensim ti haki jing bat ki jing sitom jongi baro bakanja mensim ngidei ban terwa ho Jisu ngidei ban long kawe badu Jisu ha ki baro kamta me ha ki por ba don ki jinge bat ki jing sitom bat kumta ngin sayo benta ha ka jing job jongu halor ka pop bat ka jingyap ngin sayo benta ha ka burom jong ka jing mipat jongu habau mipat na kibayap bat kumjuru ngin da ka jingim jongu uba hangi kumbaong u Paulus bekhoit te nadula sai ngin sasdang ban rakhe yakine ki balawanra ya ka jing penim yangi nadu menta tungin ya pen kre ya la ka mensim khnang ba ngin la ban sim benta hakine ki jing maya jong ka jing sha sitom jong Jisu Christ ban yo benta ha ka jing maya jong ka jing mepat jongo enyero yo Jisu Christ Junom la junom amen. Number jirai ga ba lai spa prapway lai praiway Let's go.
jong yi jing im jong me try jing im jong yi like him kor upu kawai like him kor me la ban ben kor dor na na bor jing na jong me try jing na jong yi jing im jong me try jing im jong yi jing na jong me try jing na jong yi jing im jong me try jing im jong yi Toya duai ko men ko para bagi jingkinya jonga bajong pi kan long ka bapdiang honak matu bleuk pa badon borbaro to try pediang ya kejingnya nak ti jong pi na gabta kejingnya ro berkabruam ka kerteng jongu kejing mentoy ngi badia pelalang bakoi jongu baro ka wei to pediang ko try ngi kerpat ya kejingai bala terwa bad hak jingsbun jong me to ai ba ya ka bangi le niam hak jing maya jong ka jing sha shitom jong ukhon jong me ngin laban penbud da ka jingem bakhoi dau Kristu trai jungi amen utrai undon rengkat bat pi rengkat bat piru to kentiu ya lagi do not ngi kentiu ya ki shall try to ngin ya ngu yo trai kan radu blei jungi ka shong hok bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba dei ka deiti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kanrat ko pa bakhoit ko blei badun bor bat bam jukot lengbau trai jungi u Jesu Christ namar kisngi jong ka jing shashitom ba penim bat ka jing me pat badun burom jongu kilajan da kibala job ya ka jing sarong jongu nong shun kulong bad ya ka jing maya jong ka jing penim jongi la rakhe don burom lengba jongu ka kanhun jong ki angel ka mane ya ka burom jong me bad ka kemen hakmat jong me to ai ba ki sur jongi rungi duai kin ya so bat ki ban ya ruai lang da ka jing kemen kat ba ngi pen bena ubakoi utrai blei kipai kabeneng baka pertei kidap daka burom jongme hosana shajong tam enyeroya utau bawan haka kerteng utrai hosana shajong tam da shisha melong ubakut ko trai kathmei jong ka jingkhot baro namar katangi karpad yame to pen khut pen kentang yakine ki jingterwa jungi dakba phayo man sim jong me kum kaum jer halor jungki bakin dup kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor bala dieno yau badala ka monso bhaw lapdiang ya ka jingsha shitom ula sim yukpu badaka ba aingu yame ula kdia badula ai halaki sanran uong to sim bato bam na kani phi baro namar kani kalong kamet junga yakaba anaiti nakbenta jung phi hakajuka rukomenda lalia bam ula sim yaka khuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki sanran uong to sim bato di nakane phi baro namarkani kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bathammai bat bam jukot yakaba an panmi nakbanta jong phi bat nakbanta ki babun yakaban map yaki pop to le yakane ban kan mau yanga
กะจิงมายาจงกะจิงเอ น้องเป็นเอ็มจงกาเปิดไทยเป็นเอ็มอย่างนี้นามาตะกระดิ่งพลาตะกระชิมีปาจงเมลาปลายโลดอย่างนี้ Namar kata ngi ki bapan mentaya ke jingyabat ke jing me pat jungu ngi terwa hami ko trai au pu jung ke jingem badia ka khuri jung ke jing penem ngi da ai ngo ai dem namar melanio yangi ki babit banyeng hakmat jung me bad ban shakri yame da ka bas ngorit ngi karpad yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasnamu Christ ngin long ki balapan yatali kawe daw mansim bukhod token mau ko traya kabalang jung me kabala priang hasatla kaperthei bato penjanaya ka hakajingit rengkat badu Francis ukpa bakhu jungi ki bishop baro bad baro ki lengdo token mau lemru ya ki himmen ki parashan rang bat kanthei ki balayo thia da ka bakarmen ya ka jing me pat Badia baro ki bala klad no haka jingi snei jung me. Top diang yaki shaka jing shai ka khmat jung me. Toi snei yangi baro ngi karpadia me. Khnang bareng kat pat ka Maria thei suti bakhud kakmi jung ublay. U Joseph bakhud u kurim jung ka. Ki apostol bakhud. U Don Bosco bakhud. Bat baro ki riu khud ki bala penso bhai yame pateng la pateng. Ngindup long ki babit banyo bentalem haka jingem bam jukot bat bangin yaro bat pendon burom yami dau khon jong me u Jesu Christ dau lembadu bad hau kan long hame u blake pa badun bor haka jing long kawe jong mensim bukhot baro kaburom bat ka jing yaro junom la junom Amen. Tungina karpad yau trai jungi u Jesu Christ ban pen krebha yangi ban sim banta haki jinglenyam bat kumta ban yo ya ki so ki babha jung ka jing penim ngi duai kumbau Jesu hi ulahi kai yangi kok pa jungi Ubah beneng kan long ka bakhuy ka kerteng jung me kan wan ka hima jung me kan long ka mon jung me Haka kandau kumbah beneng To ay ngi menta ka jenbam jungi Kabahala ka sengi Batomat yangi ikirengkang jungi Kumbah niru ngi map ikibalas niwi Bawat dalam yangi syaga jing pensyoy Hendre to pelait yangi nakabas niu To pelait yangi ngi karpat ko try nagi jing sniu baro Haka jing sbun jung me to ai jing suk jing sign haki sngi jungi Knang ba daga jing erap ka jing isnei jung me Ngin light barabor na ka pop Bad ngin yo jing yada na ki jing jinjar baro Kat ba ngidang ap kamilanti aga jing karmen bakhut Bad ka jing wan pat jung unong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jung me kalong kahima Kajong me kabor berkaburom junom la junom. Kutray Jesu Christ me ubala ong haki apostol jung me kajing suk nga I hapi kajing suk jung nga ai hapi. Wat peit yaki pop jung I henry kajing et jung kabalang jung me badha kajing sbun jung me. To ai hakai kajing suk bat kajing yatali kawe katkum kamon jung me mame ubay embat basanshar junom la junom. Amen. Kajing sukutray kandon barabo rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Tungin ya terwaya kadak kajing suk iway highway pat. Kajing suk bapi, kajing suk bapi. Ko khun lang brod jong ublay. Meu bakin mo hikipop kaperthei. Dos ngosen e yangi. Ko khun lang brod jong ublay. Meu bakin mo hikipop kaperthei. Dos ngosen e yangi. Ko khun lang brod jong ublay. Meu bakin mo hikipop kaperthei. To ai jing suk yangi. Hakmiu Jesu Christu kuon lang brod jong ublay. Ubakit no yaki pop jong kaperthei. Suk mangi yaki balakot sa kajing kawai jong kuon lang brod. Ko kenrat ngam syong hok mamen rum ko payin jonga.
Enrei suam tang nakatien, Bagamansiam jonga kan sakya hi. Komen kupara ngilapoi siya kapor kamangin tiang ya Jesu haga kenjamin sim song bashim na kotlen tibneng jongpi kasla shispa ndriu popra daga jing trang baga jing ang nut man tiang ya Jesu haga sakramen bakoy ingkerpat uban wan haga kenjamin sim daga bangid wai lang ya kanega jing duai daga kotlen tibneng Ko Jesu jonga ngangai scam mamedon teli ha ka sakramen bakoy tam kaduan ngai I yame na lor ki e baro bar nga thrang mamen wan hapo kamen sim jonga namarba menta kumne ngamla ban priang yame ha ka sakramen bakoy tuan hapo kadonut jonga ha ka jinglong men sim ngapiam yame halaka donut bat ngan penyeso ilade bat me watsha bangan klat shu name ngisungu eme ku Jesu na ka benta ke jingker ku jong me na ka benta ke jinye e jong me baro dangker ku shu ingi ya ka ing ka sem jongi ingi iwe pe iwe ker ku ya ka ne ka archdiocese jongi ker ku ya ka ne ka jalla jongi kerkui ki doktor ki nurse ki nong yalam jong kane ke jalla jongi kerkui Father Edmond Gom sibala penbentai kane kemas bakoi na ka bentai jongi try by indon bora-bora pedang kamet ka bakoi ki bakya beneng la shu bentray ha ka bri so wain jong blai midwai na ka benta ki papang ki mashitom baro kamtam e kitu ki bang pule mane bakin yo no ya ka jengkoi lembaga cinya sat jongi baro tungin ya duai pan ngin yarwai pan yang jingger ku nau play in ruai kawe ke jingger wai men songo yo Jesu akan yang kelip man Number jirwai ba ar spa khat kendai ar iwe kendai Christ Jesu kentang yanga o met baku wan shong ne shita stam non siuspa nang ai bor ai son stam na krung payanya dosa Jing klein, me hangi me ai, a try can run, snap ka jing kerpa, do ai ngan ri, hasen ranging mo, te tang ban me, try jiu non ngan sa. Tuna nunang shun syukur tuk duk yanya asang di bapyan at Virginia ay aming angso titang man me try jiu nom ngansa Ngiro ime ku Jesu Ngiro ime ku Jesu Ngimane yame ku Jesu Ngimane yame ku Jesu Ngi yame ku Jesu Ngi yame ku Jesu Ngisngongu yame ku Jesu Ngisngongu yame ku Jesu Ngishania hame ku Jesu Ngishania hame ku Jesu Ngi yame ku Jesu Ngi yame ku Jesu Tonginnya duai To pendap yaki dono jongi koblei badon bor baro badak jingyap jong ukon jong me hangne haperthei ya kaba kini ki jing maya bai phieng ki yeng sakhi ngin shanya ba mela ai hangi yak jingem bam jukot
dau Kristu trai jungi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. tungu laki kli nak benta ke jingkerku to ai ngi kerpat ko trai hakiriunge jung me bakin yo pediang klem sange yaki sakramen paskha bat kin ap da ke jingmi len jingkmi lenti yaki jingai bandang wan bat kat baki yaine haki jingmaya da kibala khabyang yaki kin shayalam da kini kiba ki pendep shaka jingem bathamai dau Kristu trai jungi Amen. bat ka jingkar khu jungu blei badon bor baro ukpa badu khon badu mensim bakhoit kan hiar hapi bat kan sabat pi junom Amen. to ya leit suk ka jingle niam jungi kalawai Ngis ngau ngo yau blei. Nambar jingruai ke ba henriu puwei. Come, John Shamin, come, Shem Jesu, na bertei ngalade, matem ngamina popan yolai, Shamin ngapai bandrit ngen shontai, Shamin ngapai bandrit ngen shontai. Kaburam hau pa marau kun baru mesim bakoi. Kumbara long ha menengkong kumju mentab berbarobor junom la junom. Amen. Ko tu buku tamu Jesu. Dois nei. Ko maria kena rabi Kristan. Tuduai na kabenta jungi. Ha ka kertang Pa ukupa. menukun bermusim kuit. Amen. Junom la. Enira o Jesu Kris. Junom la junom. Amen.